Ai sha ka jinglong jingman jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. 50 tylli ki snem ka ri ka jong ngi ka la ïaid khlem tip shano ban poi. Ngi la ïaid lamlur bad ngi ju ong haba ka ri ka jaitbynriew lane wat u briew shimet um tip shano ban leit, ka don ka jingma. Bad dei na kane ka daw kaba ngi la mih ban ïa kane ka party, ban sdang ïa kane ka party, ngi don kata ka jingïohi jngai. Namar khlem ka jingïohi jngai ka don ka jingma. Ong u Solomon, ka ri ka jaitbynriew ka bym don ka jingïohi jngai kan sa shu jah rngai. Ngim kwah ba ka ri jong ngi, ka jaitbynriew ka jong ngi, kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi kan sa shu jah, kan jah rngai tang 50 tylli ki snem. Bad kumta ngi la sdang ïa kane ka party, ngi don kata ka jingïohi jngai. Lai tylli kita ki mat jong ka jingïohi jngai jong ngi, ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur kein. Te ha kane ka por ngi don hangne ïa ka ban pynbha pat kein ïa kiei kiei haba ngi i ka don ka jingduna, ka don ka jingbymbiang, ka don ka jingdukok. La khot ïa ngi da ka sorkar ban ïakren halor kata ka mat ki ong ka reservation roster system. Ngi la leit hangto bad kaei kaba jia ka long kim shym kren ïa ka reservation policy. Ki kren tang ïa ka roster system. Kam don jingmut ban kren ïa ka roster system lada ngim pynbeit ïa kane ka jingduna, ïa ka jingdukok ha ka reservation policy. Dei ne ym dei ne? Dei namar kata ka daw ngi sa leit hangtei ban kren. Hynrei ngi sngewthuh ba hangtei kam don jingmut namar ngi sngewthuh ba kim kwah ban kren ïa ka reservation policy. Ki kwah ban kren ïa ka roster system. Kam don jingmut ban kren ïa ka roster system lada ym pynbeit shuwa ïa ka reservation policy. Kata ka dei kaba ngi buh ha khmat jong ka sorkar. Hynrei ki nongïalam jong ka sorkar ki ong ngim kwah ban kren ïa ka reservation policy, ngi wan hangne ban kren ïa ka roster system. Ki thoh shithi kumno? Reservation roster system. Ngi namar kata ka daw ngi sngew kam don jingmut ban ïakren hangto ïa ka roster system, ngi sngewthuh ïa ka roster system. Na ka por sha ka por ngi la ïa batai, paidbah la sngewthuh. Hynrei kaba donkam ka long ban pynbeit, ban pynbha ïa ka reservation policy. Hynrei namar ba ka sorkar kam kwah ban kren ïa kata, ngi baroh lai ngut ngi la shim ka rai ba kam don jingmut ban bteng ïa ka jingïakren jong ngi hangto. Ka la bha ïa ngi ba ngin wan phai biang shane sha u paidbah.